This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Sonam Raghuvanshi kabala lechim bat kem dagi pulet ke jela Uttar Pradesh hakapor architect menstep jongka khandai teruk jemang araja arpusan ha Ghazipur Hadien kattu kat nepor ha kejinga thu chaki pulet kalakam baka Shah Kidnap bat Shah ha ketega jaka Sonam kala Shah kenno bakala dan keti ha kaban penyap yalau kurum jongka uraja Raghuvanshi da kejinga selalang bat usama jongka uraj Kyrwoh lem laingut kiwepat kibala Shah kemlang ha kapratrek bat khandai teruk jelio araja arpusan Kumban syukdau baka Sonam bat uraja kila jar ngai na duka no phai sngi jongka arpulai teruk jemang araja arpusan hapdeng ke jingwan kai honeymoon jongki syakathan sora hapdeng ke jingwat lalap ya kamet yap uraja nariat arliang hajan kaksai wei saudong kat baka Sonam kelayai beteng jar ngai haka jingwan kiu na nong riat samolak hiat haka sngi bagi jar ngai la don laingut kisenrang ki bayat lang bat kitegi sijur ya ka baki pulet kila penpau bagi dei ki bala syakam na laditpur bat indoor haka step senia jongka khandai trek jelio araja arpusan ke Sonam kala mi perthai bat lekpan phone na unong desha bat phone yau henman jongka ubala pha kala yau nong desha ban pentip pulet kibala wan shem bat kem yaka Hadien pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya